Hapadang kejingya cakmat kejingaki dak bapakang surak klembuk por nadu ke step jong kat kendai teri ujeliu arja arpusau kum kejing dawa ban penbhai ke benta surak natong seng shamalidor jong kat National Highway Benrio ha East Giant Hills District ke Joint Action Committee ke bekentop ya kisnong kathan namchiang balapan long ya katai ke jing pakhang kalapan pau ba kum kinoy lam kila dap ai jing tho show sembut menteri rangba ubrai kmi ikatanat PWD roads uba prastun tensong Henry ke bami na katai ke jing pha jing tho kalong tangki kular kai ba kejingwan maramat kalong tang ban sutab et miau habakran sikilat pathai kubor uba love you bare secretary ulaang ba hadu menta kampat don kejing ai ktiani e na keyboard district ni keyboard sarkar halor kani kejing ki ulaang ba katai kejing maramat kalong syaki benta ba khambha kum shalom snong om syaki benta ka surak basniu bat sosat kalai kawan ke Joint Action Committee karai baya kini ke jing pakhang surok klembuk por anweng tat hadu pa ke sarkar lingba ke NHAI lani ke NHIDCL kan sna pendap ya ke surok ban maramat ya ki tliu kisar hasil ter ke National Highway Benrio hagi than nam chiang bat kumjo ban snai kinala tu ki bapaka ni la ya kular bagino gino gi badai ban bakwa ban kren gin ban kren do banda po ne border asam halo ha ba ha aduh ne border kali asam ni la up sini nga baru cerman gi dan sini ha ta hadu tan border bawan sini gila atil gi sarkar bagi dai ban tre maramat dumdam yo serok tarado nado na tongseng narpo hadu ban po yam leader hadin kata ladep win supply namar kini gi ubnai mat singi ladep pakhang sisgi ki lawan bagi la kular ban tre yo serok tang bahadung tam pat dandak padam sinre bagi tre kajing sakut ki gali sene kalong bagi ha bagi mut ban lek simbe wai cleariat sajwai sisilong ngimla ban lek namar bagi lek blok ra nakadaw jing stiu polo serok daga bu jinge ngi bagi lek kam sa office ngi lek kam ni gino jing dan kam ngim poi thong resolution nakadaw jing dengali kajing stiu polo serok pilak ban batai company alo kata kejingwani kendu kumnu gi ong kumnu ni la le kendu baru preston bro ni la ai ke memorandum show baula kular ban betreno dang bahadu umta ki betre era kichu tre malumala tang nadu lum chnong gumto ya ka jaga ka bakhamba kile ya kata ka to ka ne por dang ba menta par kila ong bala hapslap kile ban pendap mau ilai kular bakin pendap mau bakin le swada mau bakhambiang bakham scam knang ba kan lai kini ka jing dengkali sini ka thanjonge namar kana school ro kim lai shu ban yai ban lai school haba long kumne slap lagi nyai de gizat kin ba kin mat ge kti por barang slap kin mat pum kalong ka jing ka ba ya ngimla ban di batai shu ta ka main point ka balong ka bangi pengi sne pat ye giba de ban kha kunlung sostal ban lai kin poi dan tisu ki yesu dan ki badan bok ki suka loro kali apok kali badan ki bamat ki jing dan ki bamat ki jing yap dan ki bamat ki babon je ki ban lai doktor ki man lai hostal ki poi jagara ba akan habai de pade bat kini ki marap hatu pim kam dan jing perkhat trai na kalian ka GC nomor ba kan ketaru ye kini nongrap no iba so ba de ka por kata ngi tiba ngi ba in magarep dang mending ala yosne lawan hubor namar ba ulako tempeu ukwai ulaki udor sekalian namar ba mlai su ban pa nyinde gumno la daga sarkar kamde tingi ngin khang be baro like tangi ginong pang bargi khna school bargi force okay tang kita ngin pelai gibai gar ngin nam pelai ra kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jam baro hoi ki biang lor ai creation jong menta ubnai ha ta ba ukhau yu unia kong undi udai khau plus f ukhau fortified ukhau 45 henry ba ukhau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu uto ukhau ba ai barabor umde uba ba kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi menta ngi dei ban sngau tu hi ba ka jingbam ki bangi bam ki long ni am ki batei ya ka met ka phat jungi ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jungi ila ban yo ya ka jingpang dunas nam mat ka jing bria ki kman henry ba uni ukhau 45 udan jiga dei kumno yo i ya ka jingtei ya ka met ka phat ka jungi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid
vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jong kini ngin ngat hagi babun ke jajing pa ka sorkar ka persangkat bala banwan ra ya ka kot ka khia ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke omkhnyang bam ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo percent kini ki jingbam bantei ya kamet bat lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki ta ka sharp plus F haki Ba, uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne nang ne kong nagani ka daw ka sorkar kala penmi yaki skim ICDS MDM PDS ka bha na ka benta upaj ba ka sorkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kilapha daw khau ba bhatam na ka benta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da khau 45 Ba, pikiran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya